Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu. Te nga kwah ba ngan batai ïa phi kumno ba phin dih ïa u dawai ban pynrai khoh. Te dih beit thylli kpoh kein, thylli kpoh mynstep kumto, shi kynta shuwa ban bam. Te dih beit, ai beit shi shamoit heh. Te ka um pat ai beit shi kumno kumno ar pela hi, ar pela, ar pela tam. Dih lut beit kato shi sien dih kein, ka mut shi klat heh kumto kein. Dih beit tang mynstep, nai dih re mynmiet, dih beit tang shi sien shi sngi. Te phin ïohi ba phi pynhiar kumto. Tangba ym dei re ba pynhiar, dei ba ka pynum ïa kito ki khleiñ. Te phin ym sngew shitom hi re, hynrei ka met jong phi kan long pyngngad, kan long sting bha. Te ka mut ba dih dawai rai khoh, dih ha kata kein ka rukom. Te ki dawai kiba ngi shna, te ngi mynta ngi la pyn, nga mynta nga la sdang ban leh kine ki dawai ban pynbha ïa ki snieh doh ruh, kine ki ban dih. Te ngi leh ha ka rukom kaba khuid bha. Bad ruh ki kim da rem than re, namar ki dawai aloe vera te ki bha bha, ym lah ban len ïa kata, tangba ki rem shaba palat hi. Te kine ki dawai ki jong ngi kim ïapher na kito ki dawai aloe vera kein, tangba ngi pat ngi ai ka dor ba tad, balei ba ngi pat na ri Khasi, ha ri Khasi te ka aloe vera te ka wan naduh foreign, mutdur phi na ei sha ei, na ei sha ei, na ei sha ei, long ka poi lyngba lyngba te ka la shong rem bha kein. Te ngi pat mynta ngi pynmih kine ki jingdih kiba ki briew lada ki dih kan bha ka snieh doh bad kumta ter ter, tangba ka dor pat kaba tad kein. Namar mynnin ngi ïoh shong kali bad ito iwei i bah, i ong nga ïoh jingpang don maw, te nga lut palat lak. Te kiba dih dawai maw jong ngi pat, te da ka bun palat ka jinglut ruh 5000. Ym donkam ban lut da ki lak, 5000 la khiah permanent. Te ka mut ki dawai jong ngi ki khuid, ki bha bad ki tad ruh. Te kino kino kiba donkam ïa ki dawai ki jong ngi phi lah ban phone ha u number phone jong ngi 8258027274. Te ki dawai mih shñiuh, ki dawai pynjah jinghap. Da shim pynïang mih shuh te hap shim lang bad uto u powder bad ka snat. Pynïang ñiuh lieh hap shim lang bad ka snat. Te kiba kwah ban tah henna shim bad henna bad powder ïong. Kiba ym kwah ban tah henna shim tang u jingdih, u pynïang ñiuh lieh, ka snat bad u shampoo. Lane bad ka sabon. Namar ban leh da ki shampoo na dukan um nym khiah re u ñiuh lieh. Te da shim dawai pang mat shim bad dawai jah ktha kein. Te da shim dawai jah ktha pat tang ka dawai jah ktha. Te ka dawai khait ruh. Te ka dor hangto la thoh, te teng teng i bakla ban pyntam pisa i ai palat. Te sa pynphai noh ba i bun kam, te lada don pat ka por ba bakla ma ngi ruh ngi hap ban pynphai ïa phi sha. Te por ba la song kito ki dawai da check biang, namar ha ka jingbun kam em bakla, te ngi ym dei ban shu shaniah than ïa ngi, ma ngi ruh ngi dang dei tang ki briew, te ïa peit lang kein ka dor namar ka MRP nga la dep thoh lypa. Te peit beit katkum kato ka dor kaba thoh hangto sa kheiñ lang kein ban nym ïa bakla re kein. Namar da sah sha jngai te jynjar em. Te ka jaka ka dei beit hangto hi ha Motphran namar ba kham suk hangto hi ba ka long meiñ. Ban pynlong wir than ïa kine ki nongshim dawai ruh jynjar hi em. Te lada phi shem ka jingduna ka jingpalat ha ka jinglong briew, ha ka jingbun kam, te ngin nym ïathew re para briew. Te khamtam kane ka dei ka por kaba baroh baroh ki ïaleh kmen ïa kata kaban ïarakhe ka jingwan long briew ka jong U Trai Jisu. Te ngin ïa pynthymmai ka jingim ka jong ngi man la ka sngi, ym dei tang ha kum kane ka por, hynrei kum ha kane ka por ka dei kum ka jingkyrsiew thiah. Te nangne shakhmat pat ngin ïai long kita ki briew kiba lah ban ïaishah, kiba dap da ka jingïaieit bad kumta ter ter. Te ka dawai sinus ruh ngi ai, te ka jaka shate shapoh Sadew phi ïoh, ha Banyun ruh phi ïoh, ha Banyun phi lah ban ïoh lut baroh ki dawai ki jong ngi. Hato ha Sadew ruh ïoh hi, ha Lajem ruh ïoh hi, hato hapoh ba dei nga mynshuwa kim biang bha re ki dawai, tang ka umphniang mih shñiuh te nangto ïoh beit. Te ka mut phi lah ban shu phone beit ïa nga, ngan ai phi ki number phone kiba ïadei bad shato sha Banyun ne, sha Sadew ne, sha Lajem ne, te sha Sohra ne, sha Jowai ne, sha Nongstoiñ ne, sha Mairang ne, te sha Khliehriat. Te kita kiba ki buh ïa ki dawai ki jong ngi. Te lehse don kiba kwah ban buh ruh kum sha Umsning lane kum sha Nongpoh, kum sha Pynursla. shano shano te phi lah ban ong. Te ha Nongmynsong ruh mynta phi la lah ban ïoh ïa ki dawai ki jong ngi. Te kino kino kiba don kam dawai kiba sah sha ki, kiba jan ban shim sha Nongmynsong, sha Nongmynsong ruh phi lah ban ïoh. Te ha Mawpat ruh lah ban ïoh ïa ki dawai ki jong ngi. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi sha baroh khoit, ïaroh ïa U Trai.